U Bah Prestone Tynsong, Symbud Myntri Rangbah ka Sorkar Jylla, uba dei ruh u Myntri ka tnat PWD, mynta ka sngi u la hiar Nongpoh ban leit buh mawnongrim ha ka shnong Umskun, ka shnong kaba jan eh na Nongpoh, na ka bynta ban tei ïa ka surok kaba don ïa ka jingjngai kumba 2 kilometer tam bad kaba la pynmang ha ka jinglut kaba saw klur tam. Kiba la don lang ha katei ka sngi ki kynthup ïa ka Kong Magdalene Mawlong, MDC Umsning, bad kaba dei ruh ka kyrtong jong ka NPP na Nongpoh, nangta ki heh ophisar na ka tnat PWD, lem bad shibun ki riew rangbah jong katei ka thaiñ. Kine ki rangbah shnong baroh phra ngut. Ka jingïadait kaba sngewthuh saw shuh ïa ka jingdonkam kane ka surok. Te ha kata ka jingïakren khamtam une u rangbah shnong ba dei para War, u mut ban batai shuh shuh, nga ong kynnoh la biang, la thait ba sngap. Te nga ong eh ngan leh la ka kam. Jan saw klur shiteng phi ïoh ïa kane ka sanction. Kan long ka jingkmen, kan long ka history kaban sah jingkynmaw, ka shnong kaba rit. Hynrei tuid ka jingkyrkhu saw klur shiteng ha kane ka shnong ka jong phi. Nangta shuh shuh ha kine ki khyndiat taïew i Kong Mak bad ki riew rangbah katto katne ngut ki ïa wan sha nga. Ki dang ong ruh don sa ar tylli kita ki shnong ki bym pat don kane ka center kaba ngi ong ka Fair Price Shop. Kawei hangne Umskuiñ bad kaba ar ka Lumbyrshing. Lumbyrngit. Kine ki ar tylli. Nga kynmaw kato ka sngi nga phone ïa u DC wut wut. Balei ka la jia kumta? Ngi kwah ban pynsuk ïa ki paidbah nongshong shnong lada kaba rit ne kaba heh. Thaw ka lad ka lynti, nga khlem slem shuh ba ngin ïoh ïa kane ka additional fair price shops ha kine ki ar tylli ki shnong. Kita ki dei ki kam kiba ngi na ka sorkar ngi kwah ban trei ban shakri ïa ki paidbah nongshong shnong. Nga trai phi ïohi bha baroh baroh ngi ïa peit ïa ka social media jan man ka sngi. U CM bad nga ngi hap ban mareh kylleng ban buh mawnongrim lane ban plie. Bad kaba ngi itynnad ha ka social media, ha ka Facebook, kiba bun kiba kynnoh kiba ong ba kane dei ka kam pynbieit election. Nga ïa kito ki paralok nga ong, pynjrong shuh u thylliej jong phi. Namar ba katba phi nang kren bad katba phi nang beiñ, ngin nang trei shitom. Phi ki nong Umskuiñ bad ki phra tylli ki shnong, lada phi ïohi ba une u mawnongrim uba nga wan buh ma nga mynta ka step, hapoh shi bnai kam trei kam ban sdang ïa ka surok, pynpait noh ïa utu u maw. Pynpait noh ïa utu u maw.